Sa Syiem pat nakaliang jongi ke Good News TV ni ai ku Blei pi baro ki bapet ya ke program ke jongi haga kyrteng ke jong nong pin im jongi U Jisu Khrist ni ai ngo U Blei u bela jon kat bat ngi ya ke mid u bela yalam u bela ri le sumar yangi bat u bela pen kepat yangi ni jingthia kum ni dang step bat bangin ya lyngkba ya ke sngi da ke jingdor kat ke jong Blei da ka bangi snow tikna bau Blei u yalam Urah yangi hakilen tiat ki jongi lyngkba jong ni sngi ka jingpuson hagani ke step kalong halor jong ka phang ya ka bangal bo u Blei Urah yangi lani God carries us u Blei Urah yangi bat ngapin syong nong rim ya kani ka jingiselok lani ka jingpuson ka lyngkot hagani ke step halor jong ni ka phang na ka kitab Deuteronomy ka linong ka ningkong ka dekot ka ba laipoi ki Kane ki ong kumne bat hakata ka riklauru hakaba pilayo I kumno bau trai u bau Blei jong me ulaba yame kumbau brio uba yalau kon hakata ka lenti bapilayan hadu bapilayan poi syakani kajaka kat panganang penkre yakani ke devotion ngalayo ruban puli yakani ke juk ke dekot na ke common language version bat ngakwa ban pen puli hapreng jongpi yakani ke dekot na ke version ke common language version ke ongkum ni kong pilayo I kumno baula ba yapi klem jingmen saw baro shilenter lenti hadu kani ka jaka kumba ukpa uba yalau kon kini ki Ka ki bapengkan mau yaki kon Israel bau Blei ula ba yaki klem jingmen saw ai hagata ka jinga lenti baro shilenter ka jinga lenti riklau jongki u Blei ula ba yaki klem kanu ka jingmen saw hadu makina poi hagata ka rikanan ka ri jong ka jingkular kumba ukpa uba yalau jong kon haka snem arajar kendai abang puli ya ka jingja ka balaja ka ni snem arajar kendai ngatrangi rangi kan mau bakadon ko to ka eryong ka bajur ka balatip kum ka hurricane Dorian bakani kala punjulor ya ka babon ki Jingiaseng haka dolinong Bahamas haka bau slap u bajuru klam sange ka eryong bat ka jingslei kila don hangta barap deng jong ka jingja layat ho syapang wei ubrio u kyrteng u brand uni ude ubrio u mamatla bala kata ka por ka baga ki kata ka eryong lali kata ka hurricane Dorian udan tang mau ude ubrio mamatla bat udan tang mau bat lau jong kun jong u bau kun jong uru uran pleng ka jing pangkro ka bagi tip kum ka cerebral palsy ubren haga bakum kata kapor usngaw thu bau day ban mi na kata ka jaka bau nyo alat im ban uday ru ban pen mi yalau jong kun jong u na kata ka yeng khnang bakin nyo alat im ubren ulas ngaw kulmar jing kumno unle na maryala diru ulang bamatla nang ta uhap ban yalam yo kun jong u ubadan ni ka jingpang crow ka cerebral palsy Henry ka donbit ka jing snow thu ha ubalaro ummi na kata ka yeng lasi ulaban mat wale ka jing yap usnow thu bawdi ban mi nang ta ban pelat im yalati bat yalau jong khun jong u bat ban pen pairu yalau khun sya ka jaka ka basngan bat ong kini ka jingja bawat hap deng jong ka bakum kata ka jinglong u brand ula shim yalau jong khun ula ba ya u ban pen poi u syaka jaka ka basngan habang puli ya gani ka jingja kawan ka jing perkhat haga jingmut haga jing perkhat ka jonga lara ukpa ubah ka do hado katni udan ka jing snow na ka bentalau jong ukon ban ra u ban pen poi u syaka jaka ka basngan katno tam ukpa jong u bah beneng unle nagabenta jongi ki balong ki khun ki jong u
banginom mat ya kanu penban bangin poi syaka jaka kabasngai. Haka testament keberim Moses upengen mau ya ki kun Israel. Kumno bau Blei Urah ya la kibriu. Haba ki kun Israel ki mal ya ki jinge. Bala baki ya kendu ya ke jingma. Ki bala pen kulmar jingmut ya ki. Bat ka bala pen kulmar wat ya ke jinget ke jongki. Ka jingar zatin kalawan lamar ki jinge ki bagi ya kendu. Henry Moses upengen mau ya ki kumno bau Blei Urah ya ki. Ban pelat im ya ki. Moses upengen maru ya ki kun Israel kumno bau Blei pelat im ya ki. Ula ya ki ya ke jingbam maka pol bakim dan jingbam maka riklau. Ula ya ki ya ke haga por ka bakim dan ya ke bakin di. Ublei ula ya rap ya ki banilek persya ya ki nongshun haga daga jingat limti riklau jongki. Ula ya lam ya ki ling bau rishat lo mynsiem bat rishat ding minmit. Ula penkad ru ya ke duriau ke basau haba ki shipai ki jong paro ki wan ban bet na dien jong ki kun Israel. Moses upengen mau ya ki ki bau Blei ula le. Bala Moses ukot ya ki kun Israel. Ukot ya ki bakin yo hado katno Blei ula le na kabenta jongki haga daga jingat lemti ke jongki. Bat upengen mau ya ki ke kitab Deuteronomy iwei lai puai. Uang pila yo kumno baula ba ya pi klam jing mensau. Baro shilin terlenti hado kani ke jaka kumbau kpa ula ba ya lau jong kon. Kejingat lemti jogi kun Israel haga riklau. Kamlong ke besuk. Penban kalong ke badap tang di jingele. Bat bonsin kalapen kulmar, kalapen ki wat ya ke jinget jogi kun Israel. Henry Moses upengen mau ya ki kun Israel bakumbau kpa Urah ya lau jong kun Blei Urah ya ki. Ban pen poy ya ki syaka jaka kabasngan. Bat kani ru pengen mau ya ke jingat lenti jonga jongpi. Kabangila bani kendu shibun ki jinge haga jingat lenti ke jingim jongi. Henry ngim dei ban klet bau Blei ubalang ukpa jongi. Habang ibu ya ke jing shania bat ya ke jinget ke jongi tangha u. Unra yangi bat umpen poy yangi syaka jaka kabasngan larangila shania larangila IT hau. Nyiru haga por kabang ya kendu ya ke jinge. Kabala ban penki ya ke jinget jongi. Tu ai bangin ken mau bangi don yo Blei uba kupa jongi. Ubala ban ra yangi kumu kupa Urah ya lau jong kon. Ban pen poy yangi syaka jaka kabasngan. Tu Blei kurku yangi. Lingmai ni jingpuson iba lyngkot na kani Ka Ktien ka jong Blei. Ai kalong ka bor yang ayapi. Habangin yat imai kani ka sngi kabang ngimtip ka lenti ka bakumno kabang lesi ngilaban mat iki jinge ngilaban mat iki jing tenju ngilaban mat iki jingele aga jingim henry tungin kan mau bangidon U Blei walang ukpa jongi uban ra yangi uban penpoy yangi syaga jaka kabasngan tungin aduai ni aingu yami Blei haga ni ka step jongi ka sngi ya gani ka por ka ba mala penyo na ka benta jongi bat ya gani ka lat ka ba mala sya yang bangin don bat bangin yo snow ya Ka Ktien ka jong me lingba gani ka program ha gani ka step nga aingo ya me try ba me pengen mau yang ba malong Blei bo pa jongi uba jura yang klem pen mensaw yang bangin lakman poy siya ka jaka ka basngan ka basuk Yarap ingin mengin syania kami bat bangin IT kami hagi jingat lenti jongi ka bahaga ni kesngi balik kesngi ke benang wan baro sngau ya ka bangu haga kyrteng ka jamu Jisu ngi duai amen.